Rồi try sẽ xin bắt ngài khắp lấy pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te don ni bala ya thu ya nga bala pos new i gini jing pos new badon i ba ai ya kata ke peleng ke bak thang balu hadu kata bat imla ru ban ba mi kata ke peleng ke bak thang balu te ke mut kumno te la da ja ba pi pos new kum kita ke jing pos new pi de ban sngo thu ba itu ibriu imut bahari ya pi itu ibriu isi ya pi lane itu ibriu ibishni ya pi kata kade ke jingmun tang ba pi ban job pat ya kita ke baru kuat kam day ya pi ba pin tim lane ban grants new henry duwai na ka bata ka jong i but onda pile kamta kemut kania ka jutang jong kitu ki bishni ya pi kemut ka do no ken kim la ra ban le but ha ka wi ka pot pat kitu ki briu ki isi ya pi ki ba shon ya pi ki ba mut snew ma kana ya pi kin nam la ra da le ru em na ma bale pi la khang da ka ba kur khu ye ki ken pi la duai be dry ai ki ka do no jong ka jing ka la ba mut but kin nam la ban pen snew ai ru ya nga te pi de ban dry na du ka man siem wat ju shu ni ki wat ju isi ki wat ju mut snew ki shu ong be la da nga don ha ka liang ko jong ji su u u bala ban ka ya nga te ka mon tang ka ta ken ka pi la ban job ya kita ki brio para khoj te na mar ka ni ka video ko long ka balingkot te na kwa bangan pentip ru sha ki nong shim da wai ki jonga mangi pen mi bon jat bha ki da wai te la se don ru ki badang wan thamai phim tip ki da wai ki ba men chua ngi pen mi tang ka phnyang mi nyu ni la pen mi sa ka phnyang pen ja nyu le ni la pen mi sa ka da wai benian ni la pen mi sa ki hena bam dan jing ta ya ka kwat ka khia la ne bom pen hap nyu ni la pen mi sa ki da wai pang mat ki da wai jak tha te tu ka snat don kam me ban shim tap shim phnyang nyu le ne phi shim phnyang mi nyu ne te ngi pen mi ki shampoo ni pen mi ki da wai piles te kat u banai ban wan ni la pen mi sa ki da wai gastric ni la pen mi man tai ka da wai shini ru ni la pen mi te ngi la pen mi bon jat ki ni ki sunscreen ki ai te yo le se don ki da wai ki banga klet ru ban batai phila ban chu message nga ru te ngi pen mi bon bha ki da wai ba ki ni ki da wai ki jongi pa ro ki tre kam bha te ha ka ju ka por ru nga kwa bangan ong ya pi ki baju pet ya ka channel saya pulih bahai ka tien ka jong uplay nang ba kanam don ka ek bala pani le persya ka jing em ka jong pi pulih ka bible shibon ruai shibon ngap ka jing kai ki banga ju pelai na ka por bat kan long ka jing ker khu ka ba kraw ka jing em ka jong pi te tang ka tahi lengkot ngwan ra sha pi to play ka jing suk nyo ban kur khui pi barakhat ya ro itrai